Hadin baka sorkar jela kala penjelan yang ika samoi terekam jongki MDC ke bamantasa Riu benai uba Johnson Portman ulong ki MDC hajhat kim dai ban shim tulab habaka por jongki kala kot uni presiden jongka staff association ba Johnson Portman ulong baki MDC ka jahat kim dai ban shim tulab habala shu penjelan ki da ka sorkar jela namar kinong tray baro kim shem layo tulab ulo ong baki MDC ka jahat kida day ban shim tang kabay buram habaki like wan Henry om day ban say ka tulab namar ka port rekam jongki kalakut namar rasyu penjelan ki sacisnem da ka sorkar jela kumban chukde wangne ka samoy rekam jongki MDC kala day ban kut nado uni ubanai leber day ka sorkar jela kala penjelan biang sa Henry ubanai Syuk ha uang habangi kinong terengi duk tulap kumno ki MDC kin shim tulap habaka semoy terekam kalakut ngem sngew ya hab uloong bal pentip baka sengkan salai ban pensngew syaka jing bishar mekhle high court bakan aino ya karai habaya day berkamukot duma kabaka seng redap ai ha ubanai no pra usnem arpulai khnang bal ada ka jing bishar kala ni kamla ban ai ya kanu karai bakin sngew tho pat halor ka jing bumyo tulab jong tinong tray ka jahat laong uni unong iram jong ki nong tray li tho bahagi ni kisngi ka seng kan salai biang se jing bishar ban ai no ya karai namar ada kamla ban shimrai ka seng ka bakhado kan sedang baik ka jing ki ban dawa ban yo no ya ka tulab ka bala sha set suju la pentip ka tulab hado ubanai no pra snem arpulai la deb yo lut nado baka sorkar jela kala pelaj hado sampai pra kror tengka Henry menta usnem arpo saw kimpat yo watang shibanai nado kala lengkot hado unailar kabamut pra banai kidang sakut katulop kabamut menta usnem kimpat yo tulop watang shibanai ro habak kali kumno kisngeu habaka VP kelai banyaki habado tulop kinong tray ka jahat uloong bakum keseng kinong tray kim don jingtip ai Henry kisyo i hakilat pathai khubor Henry keseng kam don menta ai nama maki kiyai la kajong kum kinong tray ngi haban lek pensngeu bai chak sorkar bakan siu tulop yangi pada ka sorkar kam ai ka bakhado kalong stang ka jingeki ula pen mau habaka sorkar jela kala pelai ka pisah sampai kror tengka ka jahar kelas siu ka tulop Henry hadin bakila lej kendo yo emily ka jowai ba wailat miki shela ula pentip baka sorkar kan sapelai biang ya ka pisah ka balai kondai kror tengka Henry la yo tang pra kror tengka ka bala siudep ya ka tulop jong ubnai no pra arpolai kat ba ka lai pawai kror tengka pat klem pat tip hae kladon hakajo ka por ula pentip balaka sorkar kan pelaj no ya ka tulop pedang sa jong kinong tray ka jahat ki haban ya ki no hakini ki benai shua banwan ke election MDC kumban syukrew hangne ki artali ki district council ki bay kendo jing hakaba siu tulap ikinong tray kawai kadai kabadon ha Garo Hills autonomous district council bad ka Giant Hills autonomous district council kini ki artali ki kendo jing hado kata ban siu tulap yakinong tray ki jongki kaba lasa da ki bon benai bad yakini ki artali ki district council layalam ni ka executive committee da ka NPP pat kiway pat kiseng kibaya senrop pat ka